kumnu ngile abang yo I ya gijing duna jong kiwe ka e ga bangile ki plok bisinga ka e ga ba phile aba phio I ya gijing duna jong kiwe ka Mary hangni ka pendam ya gijing duna jong kiwe ka le pentip shu Jesus Christ haba phio I ya gijing mo ya gijing duna jong kibru le se gi bahaya ngasam jong pi le se gi janjing jan sem ki parlo ki par George pi le ni ha ka office ka ba pidon ha ka school ka ba pidon ha ka no ka jaka ka ba phio I haba phio I ya gijing duna jong kibru ka e ga ba phile bat kan ege de jing khle ke junga bat ke jong phi kani ke de jing shikri ke bagi don kaman le hakan ke berthai kat bagi im nang sa kalong bagi pentip shu Jesus Christ bagi duai hakan jaka bagi le ye tho khana ke perlo ke jing hakan jaka ke bagi ni that khana mo ye ke jing duna ju ke bru ye ke jing duna ju ke do ge yang gesem hakan jaka ke bagi le ye panrem le bishar ka kamram ke junga ke jong phi kalong bagi day ban pentip shu Jesus Christ bagi ke day yang apingin duai bangin pai shu Jesus Christ khanang ba ujisu un pendap ya ga jing duna jong kibru khanang ba ujisu un pen kala ya ga jing im jong kino kino kibru